Ki pajba nong song snong ka snong rubiang. Ki bele ki menta persya ye ke jingle menti jong ke MS Shri Shakambari Ferro Alloy Private Limited halor ki mat jingdawa ki bakila bu hadu ban penlong ye ki ban khang tala sisendon ye ke karkhana sainar menta la kumba dakitayo haga khandai tarik ya yong arajar arpusan kilalaj ban bu sendon biang de shiti hu chairman jong Meghalaya State Pollution Control Board. Kashnong rubiang kade kashnong ka baham hapo ka ramrai miriao aimship ha West Khasi Hills but ka jinglet mi shaka office jong ka Meghalaya State Pollution Control Board kini ginong shong shnong ki badan hapo ka jingelam jong sardar ka shnong uba will yao pniao kila yo banyi kendo yo member secretary Dr. GH Chermang. Hagani ke jingyo banyak kendo kini ginong song snong kila kindet banyak sngo no member secretary banyak kalian ke office kaladat ban betha ya ke office jong deputy commissioner ke West Khasi Hills Henry Kim Shimlala apat banyo AA. Haga jingyo banyak keren berubah will yau penyau uliat ho baka jingwan jong ki syakateka office kadai ban ujor halor ke jing penmi jabo jong ke cook factory hakeleng ki jaka ki baham apa ke snong bat kamtam ka wa ka balakala long bi menta. Nalor kata ulapan sngo bakumu sordar ukindit banyo sngo no member secretary baha ubnai bala deb ke Meghalaya State Pollution Control Board kaladat ban ai de closure notice sha kate ka factory bat kumjo rucho deputy commissioner ha ka ba UDC kumu kledo ke district uklamla ban le AA bat ban ong ba kila sha thok ha u Kecingwan jungi hekne kamut bangi kon ai hekne ka city sha ka state jika Meghalaya State Pollution Control Board HKBD berkaji hekne ka jingjakhe japo factory ria teng ai ka city hangne ha member secretary jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ke bangi ai mentahi teng na sumi mentam taru na office jungi te halo kane ke jing ke jungi ke ba ngile kendo ke jing ke jungi ke ba barabol yuse kita ke kiri pajba lo i kita ke sakta ka bede bat ka koi ka khiaru tailon ai ka sthi ke bahabak jo ai mengi ka sthi pade ha ka jing ikli jungi bat i member sekretari abangi wadu hande pade ngiyo pen banda koi ka message ke ba kham ai jing kermen susu yang namar ba hakan ke jiwan ai jungi kan ke sthi menta pade nakling jungi member sekretari pen i yangi ba hanu benai baar ba nakaling jong ka Meghalaya State Pollution Control Board kaladap ai de ka sthi jaka ka factory ya ka closing notice sa UDC kaladap ai ha UDC kene ka closing notice nakaling jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ndrei pade nakaling jong UDC habali ai kene pade usim pen ai kata ka jingkhang ya ka factory ru ya ta de nakta ka jing ai sthi jong ka pollution board ka baladap ai ndrei pade haka khalai tarik jo ubnai mat nakling jongi ka dobas nang lakhang tai katkum ka jing ai thi pade ha ubnai baar na ka Meghalaya State Pollution Control Board pade nakling jo UDC ukham khang ya kene ka factory kumbala ai ka closing notice tai ka basolongo pade ka long ba nakling jo UDC pade long ula thok ke nyangi ka dobas no ruyan ulu pen kenya ka ne ka closing notice ka bla ai na ka Meghalaya State Pollution Control Board tai nakling ka jongi ka bagi wan hangne pade niyo pen ban ka ga penting ka basu tenat namar bana keling jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ka bala pau shangi bala ai closing notice ba kane kade kamra masa UDC ba ka ba unle ya kane ka sthi ka bana ka State Meghalaya Control Board bala dap ai umpatri kam gumno pan mana keling jong ni dap khana keling do ba snong den keling jong ka an pede ya kane ka kam ka buri te ka buri kumne ka pau ba na keling jong office jong UDC ru ngan ong kumno pat ladangan ong ba kidon kitilang hakne ka kam ban ya panok tilang ban ya de jingbut ke dikharu ngan ong kumno pat na mar ba kabru he kibru jong ka an pede ki sutho hi ka te kawi ru ngakwa ban ong hakne ka por ba ka jing kerpat jungi blobon ka snong ba ngakerpat ya kini kibru nino ki badai ki seng ki batrimo sobha ba sobha se wadbu kinu na kentin ka ba pen thame yangi ka dobas no ruyan da kumne kum type wan kro wan ayu kane na marba nakle ka dobas nang ruyan ir ki jing baro pila shat persnyo ki pajba no song sno ru ba lada pile kumne kan sadon kata ka jing kata la sekon kane kan sadon kata ka jing sha
fai da ka an hadin habut ndai nak nang jungi ngi ketukan pam kini ki bawan penting ko tanpan berabor ki rupa ba jong ka do basno ruwiang ba subha sange no ni ka jimlin ke jungphi na marwa nakling do basnong ka ba kale ka bhatam nak bhatam te hande kini ngi kerpa te phi ba subha kino ki batri mo subha sange shuai kene ke jong penting ko tanpan ne da ka an ni da ka no do jing penting ke jungki dan hande ngi ketukan pam la pidon kata ke jing trelang ilong ki blak loy ban trelang bat phi tang ba phim de ban penting ko tanpan pada ya ki paj ba no sung sunang dan ekling jonga kumu sodaru de pensian ko bastang ba yene ka kam ba kisin panglas dang hadu bangina persiso ka kam unde bangin sange dang stalenti teng yai bisa khmat ada ki jing ki ban yang ngiru nakling do basnong yai bisa khmat nak jing le ke jungi habang le ai ka sthi se udisi ba nakling udisi pada ungkan ni kata ruong ba nasale juria pi kane ka kam ngasa pe kalong kumno rehabai de bakta ka closing notice ke bala ai na ka Meghalaya State Pollution Control Board uklam kan ni nak leng jong u kata re chupideng ka sthi ka bangi ai hande ya kata ka jingteng ju u no kuran ngan kran ka basai ba kane nga thai laban don chalandat mal babale kum udisi badi pej ukli jong ka district abolo yo ni ka sthi pada usngap kum ne kane ka kam kada ukran syai na du bangi le kendu pada kalau nak kumbui pat kajing akran andai pada ubuk ri kata ka closing notice ke bala ai na ka Meghalaya State Pollution Control Board te ngam tip ke kada ka jing buri jong udisi ya kene ka kam nakle jungi ka do personal ring ngam tip ya kene ka bana ka leng ka Meghalaya State Pollution Control Board ka kam tip ya kene ka bala ai closing notice tengo i pa ka karkhana hakti por balon ai kene ka closing notice ba kidang chalu beja kana ya ka machine bantre re hadeh ka khla tarik bang lik khang no hi ka do barsinong ka ba ngisa tip ba mental adap ai closing notice ya kene adu ubnai ba kalong kumba ka office jong udisi pada ka gamburam ya ta jing ai ka sthi kalong ba pun khenya kata ba nakling jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ka adap ai ka pau ba umburam ya kata ka sthi nakling jongi habang latip ya menta kamud ba kalong ke tongku kumne pat ke kumba layo ai ka notice ba nakling jongi ka do barsinong ka ba iklim khang na ka bur jong ka ain dengi khang hi da ka bur jong ka do barsinong sinang kong ta payau te la don nakling jong ka company ka bala pha ki bru jongki ke nong tre jongki bal pa pun khu de ka wa ruwiang ya uni fly ash te rong jongi ka do ba song ni yo jing ti kata bala pha bru nakling jong ka company bal pa pun khu je kene teng la lejmi de kiro lang ba dan kat nanga usodar hi la lej bang pej bang pa khang suang di paj ba ban pun khu chua ya kene ka wa ruwiang namar ba haka ni ka sting akren syai ba pun khu je ka wa ruwiang habdon kam ki bru jong ka an baki jong ka ai ke bandon lang ka do bar sinong bat na kaling jong ka baka company ke bandon lang lai baro lat li ki jing ape binia ba per ku chai ka waru yang hande la dakin pha sipa kumne kalong kapo ba kele persya temangi ka do bar sinong ru inom krandin la da donon no ba pan ku jubor kane ino pan seru la da ki don ki ba le bor kane hadin abud ru nim ban se pada ingin haban ra ka do bar sinong kumi kita ki do pan khen Munu ba pa pun khu ya ta ka katkum ka jing jubab kini keno pen khoj bala pha ya kini keno tre jongki ke bala pha da uarun change ka bala ais ka kantin ha u haidar u breh pe ja kini ka power plan pa pen khoj ka waru yang te ha katik singi ka sin kong pedeng la ring lor ka video ba ngila shon lang ikti keno pen khoj bat don tu haidar breh pe ka power plan ka bangi clip da la pha da uarun change kini Tegmut yun yu dupai bot khoi ki the be shawa oi yan yu tupe hinom la ban len tupe ki the ha lum ki the ki bo ki don jeka ban the fai ash tang ba ki the jong ki kolong torti wa ki the ra por poliur pe ka wan slap pe kane ka jing the ni fai ash pe ka tu nyo shawa ba ki don ki wa ki barir ki tu nyo nang ti pe ka po chini ka waru ya di ka dor song ngonta kan le kum no hatu kan lek sha ki bor kan support DC office le bani ong ba la da khoi kan kam man lang na ka bor district naklen jungi ka dobar syang lakan syai katni upaj bal awan bersenran yang aku mu sodaru bang na awan ka snong ru hang ne bang na kan syai da ka ba syai ngim juburi ya ka ka jing syang ba abang na yo kene ka closing notice na ka Meghalaya State Pollution Board ni haban lek biang le sebat udisi ru ni haban kele bali phimle ni ka kam ka ba na kaling jong ka pollution board ka dap ai ka closing notice syak ni ka company te bat nakle jongi ka do basno ru larai kut ba lada kan poi kanono no ka jing ru minum karantin nginya bisa khamat lada kitong khu ber kinor kibru jong ka anru nginya bisa khamat
markani kade ke jing bha nam ta jungi inop sngap shu kata jing pin tangkan handai kata la rai kut ba ngin yat be shakmare ne kam ekling du membas kitri la ai ngi kami sek ke bachai ekling ke jung u bangi su tanat ba pion ai biang pore kene ka sithi hak si syak menga perkap pilayo kene ka closing notice ke bang la forward cha UBC re penban pion ai biang sakane ka sithi nakling ka do bar sinang kalong ba ngasu tanat bar ngakloi ban tre bat haki tayu ban wan kularo na membas kitri ba ngin sa fa yakin nong tre ki jung u naka tim ki jung u ban wan inspect kene ka factory po snuru ya Hakajing yo banyak keren pat baru member secretary jong Meghalaya State Pollution Control Board Dr. Charmang ula pentip banakaliang jongki ne kapor ki juyo pediang nya gajing ujor halor ketika company badang hagi benai ki bla dem marsen yo I hagi lat pathai khubor halor gajing penjabo kenika company ya ka wa kila pha ki officer ban le jurip hakapor mensngi badru kumju hakapor menmit Laya thoru bakila dan kuna hadu lai punai lak henre hajar tingka henre hedu menta ketika company kampat sale bat kumju ru bakin ai de closure notice ha ka arpu pratrik rempang arhajar arpusan Jika ni kecing jia por wiang jaga jing penjabal jong kini ka industri bagi khat sekan bari ferro alloys kadi ngi por siki por kesedon be complete pangani ka factories ta ka sen ka bakhadu bengi ngai hapo social media hapo YouTube pa kadang gajing ya khi kisnong baka factory ngapa ada ngala puli ngapa YouTube ngai iba kadai sipang gajing penjebo agar air kawa kisnong tamartan ihi ya gani gajing ja hapo YouTube klam dapan slam haga singi kabobot ngala pha engineer ngi ban late inspection the engineer ngi kala trestom kala inspect mensiru janmeru siteng me khar siteng meru dang la inspect Andai kala inspect hakini ki por baklam kami lenti ki factories kim don jing tich pangani nama ka deka surprise inspection ta hadi mengala yo ya ka inspection report ngila phisha ba ka dan kum kata tingi klama ba ko yo ka complain nga sinong ta hadi ping lala pe kata ngila dan kuna sundan ni ka factory ko ba lai lak ndri pha haja tangka ta handra hadu mata kim pat siu kidangnya ai cái jing tho ba bingin ba ki antre hadom ta sing him pat ma ba ki ka kam hi lan ni ka mata kadang don apa examination ta ma sante bi kata ngila ai pa dia sia ka closure notice hak ar pratrik u January ta ar pratrik u February ta hadin ta kat hadin lai tio ai gum tu ngila pha inspect bi ngila ma klam operate lan ni klam pentri kam shu dang sian dang menir dang wan pha inspect pentri keklam pentrikam tabadru hakata ka closure notice ngiru ngila karpat ya office jong deputy commissioner baun sang bah banera ban pentrikam lang ya ka closure notice nama ngim tu ni magisterial power maki kidan ko mojula hi tingi karpat lang ki hado menta ki ya trelang bat ngi tagani ki factory kampat pilih hado menta tamata ka sing bi ngila yo ya kini complain bagi dang segi jing penham da bai spo wa tingi nginam pan slam shu hagani tia banwan hingan sa fo apa iki tim jongi ban pensisa ban jurip ya kene ladai balap bagi di sisa kum ni tingin saya yang kat kum ki kanton jang ai pe mentang empat la banong kai ke ba khamtam hafil ne hamadan namar empat yo ya ke report dengan ke jurip jang kebot andang le yo ya ke jurip baka kalang kum no gor kom tingin sep lekat kum de ban le subu kadon galat kalati ban fine namar ka politus pay principle ki ong phi panjabo phi dai ban siu ngila ban ai ko fine hangta talani kat number piti menta ia kan ko wata at ladap amen tentang ngila ban file complaint baru adjudicating officer ter takat kum badai kat kum kirukom hadi belayo ia ka inspection report ni ka officer jongi tikin sala badai ban la kani ka pisa bingi fine ki ang environmental compensation labatha ngi daga NGT bangin play ya u account number jong kani ta account number ngila dan tabat ka guidelines ka la approve daga state government so la shali sing ladan kam man penbahaja gitu jaka ngila man pendan kam daga ni bisa nagalin jongi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha, ka jing im ba kambha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.